kalian jungi kum ka HYC West Kasihal District menta ka janmet ni ayo bani kendu buat UDC hakabedi bat ka jing ujor jong ki nong song sinong jong ka West Kasihal District hakayo bedi bat ka jing bombiang jong ki network kamtam internet hakabedi bat kidi ke benta ki bopun ki nong song sinong jong ka West Kasihal District ki im lengba jong ka internet te hakajingi kedu jongi ba UDC na kalian di UDC ba penpau ba kani ka jinge kamdei tang ki pai ba wat na ki tanat trikam jong ki office welfare jong district ru ki kendu jinge ki kabas tanat kalong bah ka ba de ba jinge kren jongi ba UDC uong ba po jong ka di system unyele ban wanra ba katkum ka jingkla jong por ha ka bidi ba jing pendon kam internet te ula ongru yang ni ba ha kini kisnem ula de ya keren bagi company ba peniat ye kidi ki kam internet ba uong ba kumba probably ki tawar on sabu na hapo West Kasihal District hapo jong bidi kisnem te ula ongru ba ha ka bidi ba kajingnya ki jong u kolong ba probably ki tawar ki layat menta hapo West Kasihal District mrei uong dan don kam yang man pentri lani bantu ini kita war haki benta jong di blok di maha motion road pada hanong stoy di hanong stoy lu layat pada hapo motion road lu layat nak kalian juga kermen ba hakabdi ba kini benta niyo no ya kidi di internet kidi ba kini ko benta te hakaju ko por ko sultanan kalong ba nak kalian juga disi lo ongru yang ni ba hakidi kiski unsadan ka jingete agreement ba ka Jio kabak ingin sakot ia kata ke Jio fiber on sa pentri kam hapo nongsoy tingi kermen ba lengba jong di simkha jong DC ka network na kamta ban sakri di pai ba ha kadong kathan jogi kan ajin betoy kunju i kinong i kai lani kunju i ki kena school i ki kena college lengba jong kading kermen bang iyo i ji betoy kunju ru i ki pai ba di basenya ha ka bai dei ba internet tangki dei ki